Kumno ban pelang yaki pingat kendo naka benta ban pat tes. Ningkong, jet yaka jaka bampat kles bo, ne bampat ai dawai, bat ka bamdap slap. Penkut yaki pelang bat nyut, habanda pau ka kendo. Ti yaka tliu kumban riu ne pra inchi ka jingjeliu. Pu da umok keu kumba inchi na rot jong ka tliu. Ti yaka kendo na santali ki jaka kumbala pen haka zigzag method. Na pila dep banti na borok santali ki tliu kle bahaya ka kendo baro. Te yaka kendo haka kot ka bakut bat pia yaka saw benta. Shimtang arbanta ki bapai persha sabrat no ya arbanta kumbala pen hadur. Bot yakane karukom hadu pindayo kumba siteng kilo ka kendo. Tep yaka kendo hapo ka plastik bat satho yakini ki poin harum. Ningkong kasngi belum kendo ka baar ka kerteng nong rep ka balai ka kerteng shnong ka basaw ki jat jingthong baset thong ha kata ka jaka bat khadu sapen poi yakane ka kendo ba phila dep ban song sha ki jaka tes.